Haswa bakandon ke jengi kran penbet put hakawat ke baar hapadeng Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ukondot kesang ma bot Menteri Rangba ke Jela Assam Himanta Biswa Sarma hakal laipo trek unai lur arjar pulai ke kun new trap National Awakening Movement ke khnam kala kentu yo Menteri Rangba ke Jela Meghalaya bahabai kran penbet put de banya kran kelum halor ke blok 1 tang ya ke Khanduli psiar sektor Uba Thomas Pasa unoilam ke movement ulaang. Bagajing penbet put halang pi kam day ban shim ya kasur jongkiwe gijat ban riyo ki ban batay yaw put usam. Ulaang bagajing ya soy memorandum of understanding kam day ban long kumalong hadian gajing penbet put hak phase 1 bad day ban ra ya tay shwa hayeng dorbar tauan jong ke Jela Meghalaya. Ngila yo tu khobor bala sha kalai phu tarik bulan September arjar arpulai kanun gaji kendu jong ki arngut Menteri Rangba jong Assam Meghalaya. Halor kajing ay penbet uni pur usam. De nakaliang kajongi ngila ayo ngila alam ya kajing bagajing huri-hura ki bawan hadin kajing penbet ya ka phase 1. Te ya kani ka phase 2 ngi kwa bakan long ka bacanai ba khanang ba kam num dan kajing du nong. Lani kajing ya persya on radap penbet on radap soy ta ka MAU. Te nakaliang kajongi kamtam hak bari ka blok 1 blok 2. Ngi kwa ban kren ke basai ba ka blok 1 ba ka blok 2 tadi ban 1 phai biang siapa Meghalaya kum ba ka dei borok kawai habari ka blok 1 pada ngi sosi ban yo kawai ko khobor ba lese ka sarkar ka jongi ka kwa ban penbet be chuatang ya ka psiar sektor ba ka Khanduli sektor ba dia kata ka blok 1 pada on saya penbet hadin nakaliang kajongi kedosai kedar balada ka sarkar hakan ka phase 2 kamut ban penbet tang ka psiar ba ka Khanduli ban iswaya ka blok 1 barok kawai kan pau sai kedar ba ya ka blok 1 barok kawai on sa senon do uprek sapo Assam banum la chuan penki dan nakaliang kajongi hinga yang ka nongrem ba haba penbet ya ka blok 1 ngem dei ban ong ya ka psiar sektor ka Khanduli sektor hane ka dei ban kren be ya ka blok 1 hi barok kawai Kanang ba kanum dan kanu kajing mensau hakip bori banwan. Namar kani kajing ka khobor bangio. Halor kani kentin sektor psiar sektor bat Khanduli sektor kadai kabami naka regional committee kabada pej ban kabadai ban pej ketika blok 1. Di nakaliang kajungi shwa ba ketika je kran jungki argut CM kin ya sakaman kata kadi khobor ba syai ba kanum dei bandon kajing kran tang ya ka psiar lani tang ya Khanduli kadi bandan baik kaji kran ya ka blok 1 baik barok kawai kanang ba kanum dan kanum no kajing pada hakipor banwan pi nakaliang ini pe ka blok 1 kadi kai ka psiar ru ka ha blok 1 Khanduli ru ka blok 1 tingini kran pe ka blok 1 kai nginum sei kini ki arteli yo ngidu ka blok 1 barok kawai kala ban long ba ka trik himenta kadai ba ngine nakaliang ka sarkar bro arliang kinong kini keren tangi kapsiar pada Khanduli tekila lesi kila manong ya kapsiar Khanduli ain us Meghalaya hene kajing ya ngin sadu ya ka blok 1 barok kawai na kata kadau barok ka blok 1 de benik ya keren hakaju ka por ngim dei ban sim la ka jong kata kadai ka nongrem ka jongi kani kajing ya lenti jong regional committee kalong kumju kumbakil aya ya ka phase 1 ka khalam don kata ka detail lani ban le chadu siapa 0 point banyak keren ya kadika kam penbet put hendy la sulit dolor de halor kata kanongrim ba lese kai ka bami nakini regional committee lese kanum la than ban long kata ka 100% ka ba ki paj ba ki manjur na ta ka daw ngi ha badi bat blok 1 hi khamtam ngi num tre banyak keren tangi ka psiar lanika Khanduli ngi kwa banyak keren be ka blok 1 barok kawai ba ka blok 1 barok kawai di banwan sepo Meghalaya si kentin baik dak ba syai baik ngi penpawe ngani kan jing setiap jongi bar ka bakham kongsan pada ngi kemau ba haka po ba penbet yo put office 1 hapo yang do ba tau ain Menteri Rangba jongi uklam trek ban yatai hari ulet soi baik ya ka MOU spo Assam di hari ka phase 2 ngibu ka jing dawa ya ka sarkar ka jongi ngibu ka jing kentu ya pingede kan ni ka blok 1 blok 2 ngi habde history How khatnai spa sanpo namar baka Assam government kamut ban penkhai ke district council hab pia iki area
kala form ya kawai ka boundary commission ya kan ka boundary commission la lead kadan kawai ka MLA Karbi MLA juga Shillong hatu kapor karu kadika member juga kadika commission but namar ba kadika Karbi kala kwa ba ya ka block 1 block 2 ban kentup ba citi siapa Assam but kala khot gi hearing public hearing ka sosi kalong baka khot tang ki Karbi ki penar ki claim yo jing tip siapa ngataka hearing bani arai sanu ban lai te haba ki khot tang ki Karbi kami pada ke report jong ke commission ke bakil apa sa ka Assam tu report ki ong ba hakini ki block 1 block 2 om don penar ba syong de tang ki Karbi sudah de halo kata kanong rim ba kila say no ya ka block 1 baru ke block 2 na poka Juai subdivision hadin kata ki babun ba kirang ba penar ki jongi kila yami syakman kila e persya kila tho ka jing tho chiru saka sarkar India Prime Minister Indira Gandhi chiru CM juga Assam la tho sibun ban kini ki jing tho jing persya ba em ngi ki penar ngi kasi karukam kerti kerustur ka syong ban ka pher ba na kini ki Karbi onda kini ki jing tho baro ka apoi sa kami jang kasor ke India kasor Assam ka dan gawe ka jing tho hau khat kandai spa kandai pusan san pusan bulan April ba sarkar Assam ba penmi hakaba ka sarkar Assam lembah ka notification bulan April ka kandai spa san pusan kala ong sai kedar ba hoi kala don ka jing bakala ha ka jing pen kentat ngo ya ka block 1 block 2 napo ka United Kasi Jentia ban panhap spoka mikir kacar di council hau khat nai spasan pusai ka pau sai kedar pada ba hau khat nai spasan pusan ka sar ka Assam ru ka menjur ba ka jing penkuntup jubor block 1 tu ka di ke bakala ba hau khat nai spasan pun dia kala adon kata ka joint survey report ma ka Karbi along atau mikir kacar health pada United Kasi Jentia kila kandak kata ka joint survey ban pet hang nura bakla kai ke alat kai ke badai but kani ka join survey ka kut awak na spat ni pupra sa karna spat san pupra ban ka basusi pada galong ba ka kut no tah ke report ka claim ni na kaleng ka jongi bat ka na kaleng ka HBDRF ka Neutral Border Dispute Resolution Forum ban na kaleng ka jongi ru ngila file ka RTI po ka Jentia Health Automatic Council ban pan copy kata ka joint survey report deka jubab bang yo kyong Kim Don ban na po ki HD siru kyong Kim Don dekat kum gajing sautu go jongi ba haba ka United Kasi Jentia ha tu ka por bat ka mikir ka car ki penlong ni kata ka joint survey ka report di bandan baru adliang kai deka jing ka jongi ka report jong ka United Kasi Jentia ka ja sai sanu ka dong kata ka report nata ka dau nakaleng ka jongi bat ka SBDRF om dai dang mentah la arlai sinam ngila pha ki sithi sha ka sarkar Meghalaya ka jongi si bon teli ki notification ki ba per ha ka bai dei ba ka block 1 ban ni kmil inti ba kini ki sithi ki ba la pan poi sa kami tong CM kin long ta ki sembo ki ba ka sarkar Meghalaya kan yasat ba ka sarkar Assam nakata ka daw ni ya kren be ya ka bai kentin ha ba dei ba block 1 block 2 retransfer baik sa Meghalaya balengi ke ni ong ta namar ba kila syu kentup jubor ya ka block 1 block 2 ka bla dei lupa jongka Juai subdivision ka bam judan dispute mono henai ka dei ka jing bakala ya ka baka sarkar Assam hau kha khandai spasan pusan kala kubur bala bakala de ka lenti mentai ka dei ban pen bai ya ka jing bakala ban resolve ya ka jing bakala da ka ba wan ra biang no ya ka block 1 block 2 seni siapa kami Meghalaya bat haba dei bakalang pi pada ikan saya kedar ngiyo iba haba kile ki public hearing balik kini pali kidan bentaban ajumun kini pali kimde kinong sungsinong jong ka Meghalaya lene jong ka Karbi kimde jong kinong India ru kumunu ta kini pali kidan ya kata hok bandong sia ingin sa nakata ko sarkar jela ka jongi bat ka sarkar Assam ru kamdai bansim ya kajing ai jingmun jong ki bamdei ki Karbi leni ki panar ki jongi ki kasi bat ki Karbi wala kalau ngumta
te kala yalam bakala lupa nadong sidong naman nakale ko jungi bagi wan gitu ki Nepali ki pen pau bagi kwa bandon mak Asam hene ki kim dan di ka hok ban rai sanong in lai ki nong song wai kani kam di ka jaka ka jongki te ka sarkar Asam sarkar Meghalaya kadai ban sideline bai ya kani ka jing ajumut jongki ne ki nong sidong Nepali bat ki wei pada ki bamdei ki khasi bat ki bamdei ki karbi kanang ba kasur ka basisha kan mi nakanika jinge pen put akanika phase 2 kinong mikmat jong dobar sawai man buram go jongi bangin yang awai kinong rem ban ong swa ban soi ya ka MOU de ban ya tai swa wan ra swa ka ing dorbar ladak kim wan ra ka ing dorbar mot kan ni ka jinge pen put kan dei ka jing pen put ha preng konrat ke sangma baru Himanta Biswa kam de ka jinge pen put ha preng ka Asam bat Meghalaya amar kumbala jia ki haka phase 1 ngim kwa ban jia haka phase 2 bat la ni ka sarkar ka kwa ban long transparent ka ba khoi kam dei ban ting ba ban wan ra ya ka ni ka MOU shwa ban soi haying dor bar thawai khana ba ki nong mikmat baroru kin yo ban ya karan ya tai ther ba kin yo ya ka jingtim khana ba ngin num min saw on ra dep san pa de ka MOU haka ni ka phase 2